Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wat habaladon ki an ki gendon sorkar ki bate bakhome ki pat ba Henry ki don pat ki reushim kabu ki bepen sniudor ya ka saudong sokun jong ka mentru bat menkram kren benyau u president ka khoj ya ka wa mentru uba kro el pariat hadien bolo yi ka jingsha kata bat shapun jat pen pra ki tenat wa bat ki thwei kum ka thwai ka beipun riangket nikla kumju ka menkram ka bade ka wei ka tenat wa ka bayada ya ka rat ka muluk Uni unong yalam ulo ongru hasilenter ke mentru radon shibun ki thwei donnam ki badan ki khana ubarim katba ke menkram pat kade ke jaka kerpang jaka kentang jong ka beipun riangket ka brio ka bakup ya ka mayan blei hak ba ki khun ki ksio ka kur sokpo khat ar bernai kumju ki nong shong shnong jong ka juwai bat ki shnong marjan ki batip ya kanya ka jutang ki khen burom bat khen kentang bha ya ka menkram bat ki thwei kum ka sati mentru lamenchi sangman bat sentuk sia Namar ka jingai beteng ki kam ki bepen sniudo re ka wa mentru uba KL Pariat ulan nujor re ka rukam trekam katanat PWD ka bepen tre ka surok ha East Khas Hills bat katanat PWD ka bepen tre ka surok Harilum Jantia ulong ba ha East Khas Hills katanat PWD ka la ban pentre ka surok Folin kram da thek khando watang shibir sharu kumju kram da penjat penjabo ya ka wa umyo ha tangar Kalba Harilum Jantiapan ke PWD ke Syak ban pentre ke surok Juwai bypass dak bathe khando klong mau hasilenter ki road ki kiar ke mentdu bat penjat penpra nalor ban penduk pendam wat ke jinglong kerpang long kentang jong ke wa mentdu bat menkram kumta ula kentu ye baro ke nong shong shnong saudong sakun ke mentdu kamtam ki banar Juwai ban khun persya ki kam penjat penpra ke wa mentdu khnang ban shngan ke pateng banwan Ketika sengi sau si sau dia pentip bakat ka macam ini ketika jinglai luti lang lipat ini ke mengkrem ini pencenai nu juai bypass da chami wa katai ka thau chong yong ka baipur rangkit ka em ha mengkrem ongi reng khang no sau si uyo to wa daman ka thau ka wa madan ka thau ka wa warok ka kendau kamu dapat julor lut hitai. Ketika rangkit daman kau keberu kau yang dikhla ikur kau kejat yang ki kosok kepo. Hajo ipor lek kau man kau wina ki wadamani kau ebor. Ya kau kejat ya kecenong kathau kau raj kemeluk. Nanti dah wini cena yo yang i. Hayato wini cak penjulor cak penmadan. Nak khlok igi mo igi ciap. Ya ketika thau chong yang kau ongi kau waipur rangkit. Kta ka isnyau kta ka jing emi yong i na loritan la kani ka jing man jing le heni wara da tebi wa ka mentadu ka em ka param haka ka wada man ka param ka wada ebor imayan belai em haka ki chakari na do ki chakari ga na tai na ler pam kam na teng ka cha tengit kani ka mengkrem ka purangkit na ten ka lamanchi ka sanman ka stuksiar ka sti mentadu hai to wa gani Kibar kiparam ki amaka I haisnya tho hayo yok I haichami wadang jia kini kisngi wa kiwan ki wale atam kiwan ki wale penjulor ya kini chakri ki yong ka mentadu dang yo jing tep kini kisngi em go ja thap ki cha thabala da em go yo isitom isaja nalor wa halor wini wale atam ki nai ti daw ni yang in ne hai pa yo yong I ye ni jing cha penjulor cha pen le ban Daman ko gajing lebor hiwat. Dakso bor hiwat ia kamantadu wagi chakari kiyong ka. Tanaji daw ko jing kentu ko jing garpat kiyong I. Yawaro kitu ginong chong chanong tawero nga jawai. Kiwat chke ia ko Netawan kiwa yo ibor na kamantadu na chakari kiyong ka. Kiwa yo ia jat ia kanja, wa yo ia kaspa ia kaphaw. Kiwa ia bor I mansim. Kiwa chem ia wa mentoy na ka. Wa karpat I waro Nado doloi waman yang ka ilaka juai kinong yalam ki wahe yang ka sinra juai naitawan kiwitawan kinong chong chnong basya bah wan chakharan ham elat wa kini ki dabo dabat dabo da chna da tho da blai kan rat ucha pendo pendam ki hakani ka por garta ki ta sajo ipor la kat kama yo sita chanan
da em ga ki tre thau da sedang giu dai ki thau gi ki da sedang giu chna yo put sam kopsar da em ga dai gi athet ka jingkan tu ka jingkar pat ki yong i wa kadwi wala snyau bah hamdai ki thau gi yong phi wa to ala da chmi ki yung gi sam hato harot yong ka man tadu daman ko ka jingpan chna phi ya ka man step ka man ka wi ka wa ki khon ki khti gi yong i myo di i ko ka bam ko di da ka wa khoj da lore chen le dau mi se pangkai ki na yung yi ke jakhria ka man tadu ta ka jing tim ham i chna ka sa indur ka pun nakat ni ta ka jing kar pat yung i waro ki khon gari jan tia kat i wala ya ki ki wa nei taiwan ki talong ki thalo ya le pen ne pansa mato hai chem hai yo yong i wam hoi hawa chna phi ka wan kon ka surok hawa chna i wan ka bor sarkar nto o banda nu panchai de jing im yong i tang yo biang ki kali ka motor tang yo biang ka khit ka ba rai ki bam ki di ki jing im ki yong i to ko nan hi ko to mem haka ka niam ko haka ko man ko pen biang pen to ko e jing im i ki bru waro hi nei ji down ne step ne ka sngi bo ka jing ka tukar pat lang i waro kat yela tendami uno ya ki plastik ki jeri tendami padam kami ki plastik ki jeri khnang wa yo miet yo baha wa to i em to wiarong ka mentru kat kam man da kar khu skhet do bolai da pen biang i liang wanang ye te ki wan ki wa tam kti tam kejat he to wa ka man tadu ya ka man krem ka thao chong dao sa perang kit ka cha tngit kini waro yo tam kti tam kejat nga ong ablai karan bichar hi da phi e ka hukum penchitam da phi katte nan hi ide yong bru katem ye de i ta chong ha ka bor ha ka yong phi ta kata dan hi ta yoluti ka bor sarkar le u MLA ki MDC wa ka sarkar ro ka wi pachmat che ka man tadu ro pachmat ye ku puli ke man krem ki ba ki thwai ki langan ki em ha janti ala ham pach do chai tai dan hi ki em ye kum khra ye ki witawan ki thwai te sakawi ilewa penyerkat ye kani kar komle ka jingno khandau hapo ka man tadu langban u surok hayo yong i helipai yong i hai tai tangar ka tangar em hai tai to ka ong ka yeu na ka tai ka to ka kai chadam mau phalang ko supply selong hayo lipai yong i wa panchna yo surok 4 lane uto 4 lane ki wakre hai tai ki khlo ki khandau no ki ka dompar dep tilikit tang chi bel chai khandau le mem no ki chaka yeu na tangar nei ti daw wala ye wajia ini to ni gedong chong chnong chirop ki bor sarkar perkhen pen ki ni wato lada no khandau ki dokta ga sor selong waro ka wi ta karmani ga bor sarkar i wala ki yeu wala ki tangar i wam no ki ta chibel cha ka khandau cha ko hai ni le hajis kiat to ujiai rai sao si ni yo wa ini waro ka jo ka sarkar ki jo ki department yo ka PWD wala hai nin le ki dai wi hai ta man ni dai wi yo luti wa dai kra lang yo ginong chong chnong waro wi yo i ka man tadu yo i ka wa aging im i waro hi ki bro ki im ta wer yong ka kham ta mi le wa ginong rap ta kata dan hi khublai chibon yo luti yo chim banta yo kra lang i yo pen ne pen baha ye ni bo ublai